ka khubor jong ka jinglaitluid, ka khubor jong ka jingkmen, ka khubor jong ka jingpynkhiah, ka khubor ha kaba U Blei u kwah ban ai ha la ki khun jong u. Haleluya. Ngi la mad ïa kata, ngi skhem ban ïalap ruh kumta. Haleluya. Ïaroh U Trai. Phi ïohi ha kane ka janmiet sa shisien, kumba la duh mynne mynstep, ym ïa ka kti briew, ym ïa ka jingstad briew. Hynrei phin ïohi ïa ka kti Blei, phin ïohi ka jingstad jong U Blei. Haba un pynim shibun, un pynlait shibun, un pynkhiah ïa shibun ha ka kyrteng ka jong Jisu ba na Nasareth. Haleluya. U Blei u wad. Bad haba u wad ïa phi, u kwah ruh ba phi phin wad ïa u. Shuwa ba un ong ïa phi to wad ïa nga, u la pyni shuwa da lade ka nuksa babha ban wad ïa u briew. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Bun sien ki briew ki ong ban wad ïa kane bad ïa katai ha ka imlang sahlang, ha ka trei ka ktah, bad khamtam ka jingshakri Blei, ki ong wad ïa U Blei, hynrei ïa lade ki khlem wad bha. Sngewthuh hi, hooid don kiba wad. Nga sngewspah ban ong ïa phi ba haba nga wan sha kane ka shnong Mawkliaw, ba i Bah Parta bad ka team ki la pynbeit, nga ruh nga la dem kliaw ban hiar ïa ka khmat ka jong U Blei. Haleluya. Da ki kynta nga la duwai ha ka jingshemphang bad ha u mynsiem, ka mut ha ka jingsngewthuh bad ha ka jingkren da ki thylliej. Haleluya. Phi dei ban ïoh ïa kane ka jingshem mynsiem. Lada long kiba lang kiba khang ïa kane, phi la ngeit. Nga kren shai ïa kane. Kane ka jinghai ba ka jabieng. Haleluya. Nga don ki jinghikai ka jylliew ba bakhraw hangta. Hynrei hangne ngan ïa ong ïa phi, naduh ka Testament kaba rim, ruko laba shekhe laba shando, ka lynnong ba lai, ban pynstet, U Blei u ong, ka dkhot ba 9, te U Trai ba U Blei u la khot ïa u Adam ba u da ong ha u, me don hei? Haleluya. U la thaw U Blei ïa u Adam. U la thaw U Blei ïa ka Im. U la buh ka Eden ba kin suk kin aram. Hynrei da u Soitan u wan ban pynshoi bad ka hap ka pop, U Blei na jrong u dang wan ban wad ïa u Adam. Namar u shaniah bad um shem ïa u ha ka jaka ba u shem. U ong, me don shaei Adam? Shuwa kata, ha ka jingpynngad jong ka sngi, U Blei u ïaid bad u Adam. Haleluya. Praise the Lord. U kwah mynta ruh ban wad ïa U Blei ban ïaid bad u, kumba ong i worship leader mynne, ban tah ïa u. Haleluya. Me don hei? U Adam u ong, nga la lehraiñ. Phi tip ne em, ka pop ka pynlehraiñ haduh kine ki sngi. Hynrei ai nguh ïa U Blei. U ïohi ba da ka jinghap u Adam, ka pop ka la wan sha ka pyrthei. Ym don jingkyrmen shuh da kumwei. Phin shu ïap lut baroh. U Soitan u la knieh ïa u shabi jong ka dujok na u Adam ba u leh donbor ha ka pyrthei. Ym don por shuh, ym don lad shuh ba u briew un ïoh im, ba un ïoh ïa ka bneng. 400 tam snem, ka don ki snem naduh ba kut u Malaki shuwa ban poi sha ka Testament Bathymmai, ka long 400 tam snem, ki ong kita ki snem kiba jar jar, ki silent years. Ym don prophet shuh ban kren, ym don nongïalap shuh ban wan. Ka pyrthei ka la dum, ka jingpop ka la sah. La jia kiba bun bah ha ka Testament Barim. La shlei ïa ka bor Noah, la thang ïa ka srong Noah, ka pop ka ïeng rasong. Hynrei U Blei nangtei u dang wad ka lad ban pynim ïa une u khun bynriew. U Blei u dang thaw ka lad ban pynim ïa ka balang, dang thaw ka lad ban pynim ïa phi ïa nga, kane ka shnong khamtam. Haleluya. U leh kumno? Ym don pisa, ym don tyngka, ym don blang, ym don masi, ym don kñia shuh da kine kitai. Ka la kut kato ka kñia, masi, snam bra, ka la kut. U phah syndon da la u jong u khun. Ong ïaroh ïa U Trai. Lada la ïeit katta katta ka pyrthei, u la phah ïa la u khun ba la kha marwei, uwei uwei ba ngeit ha u ym jot shuh, un ïoh ka jingim bymjukut. Haleluya. Uba khlem pop u long pop tang ban pynim ïa ngi namar u wad. Ong ïaroh ïa U Trai. U wan wad mynta ruh. Wat ïa ngi kiba la shakri slem ïa U Blei ruh u dang wad. Ym dei shuh ba ngin kylla kaba mut, hynrei ba ngin ïohi ïa ka glory ka jong U Blei. Ba ki por kin poi haba na ka syrngiew jong ngi ki briew kin ïoh khia. Haleluya. Haleluya, nga ïa kata. Namar na ka syrngiew Petros ki briew ki ïoh khia. Ka revival ka jia. Balei phi ïohi ka bor jong U Blei? Namar ka kti briew ka ïeng palat ha ka jingshakri Blei. Ki committee ki rai, wat la ki long pyrshah ïa ka mon jong U Blei, ki rai la ka rai. Bad ym ïohi shuh sa ka jingpia, jingdai ka, bai leng ka pia, bai ki pisa, ki lynga, ki mynsiem kiba kwah ban ktah ïa U Trai. Kane dei ka jaka, kane dei ka ministry. Nga ong ïa phi, nga dang phah ha ki message. Ha kane ka sngi khatduh, U Blei u ïatrei step bad ki trei step. Haleluya. U Blei u khih bad kiba khih. U Blei u la kam ba bad kiba thrang ban ïohi ïa ka kam ba. U da kwah eh. U da ïap. U la ai Mynsiem Bakhuid ba ka balang kan ïeng ha ka ïing Blei. U ong ïa Petros, ba ong Petros, ha une u mawsiang ngan tai ïa ka balang. Ki kynnoh ka dujok kim lah ban ïeng pyrshah. Ka balang niam ba la ïam ïaid da ka kti briew, ka dujok ka dur. Ym don ei shuh. Sa ka peit khmat wei ïa wei. Hangne ka jaka ym don kum kata. I tang ïa U Jisu. Haleluya. Kumba u Paul shi Korinth, lynnong ba 3, dkhot kaba 18. Da ka khmat kaba la kham kah noh. Ba ki khih shaiñ kumba ha ka kit. Namar pynkylla dur ïa ngi. Ngi nang kylla dur na ka burom sha ka burom. Ngi nang ïohi ïa ka burom jong U Blei sha ka burom. Ngi nang kylla dur na ka jingngeit sha ka jingngeit. Ngin kylla dur na ka jingkmen sha ka jingkmen. Haleluya. Ngin kylla dur ban ïohi ka jingsam na ka jingai ka jingai. Kaei mynta ka dei kumta, haleluya. Para shnong, Mawkliaw, Lon Mese, phi don ki jingkhangit ha ki kamra, nangta na barinda, sngewlaitluid seh. Ngi dei ki khun jong U Blei, dei U Blei ba thaw ïa phi bad ïa ngi ruh. Wan sha lympung, sngewshlur ka khubor babha ngi don ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth. Ngi ïoh ban minister ban duwai lut ïa baroh, haleluya. Namar une U Blei u wad. Kane ka jingïaseng mynta ka wan wad. Hynrei donkam ruh ïa U Blei ban wad. Bad hangne ka long sa tang ban ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. U ong, me don hangno Bah Adam? Haduh mynta U Blei u dang kylli kiba bun bah, kibym pat ïoh jingpynim, kibym pat ïoh ïa ka gospel kaba shisha. Kumba U Blei u kwah ïa phi bad ïa nga. Hangne ki sngi ka gospel ba shisha ym kham ïoh bha. Namar ki ong kato ym dei shuh mynta. Kato ka la leit, kato ka long kaba ym long suda. Ki don la ka jong ka Baibl. Kam apostol lei ki kaba ym long suda. Ka ong ot noh ïa ka kam apostol, phi rah la ka jong ka Baibl. Hei, nga te nga la her ta. Nga la shakri U Blei la slem bha. Bad nga la sngewthuh katto katne bad ban kren ïa ka jingshisha, ngam rit shuh. Nga don ka jubab na kane ka ktien ban ai jubab ïa ki nongkylli ha kine ki sngi. Bad don ba ong ïa nga mynta, te Bah Mawlong ïalap khih than. Nga ong ba ka jur, ka ler, ka sla ka khih. U dieng ruh u khih. Bad lada u pyneh, u dieng ruh u kyllon. Hei. Hei. Ym da ka buit, ym da ka bor, du mynsiem jong nga, ong U Trai. Ïa ki lum ba ai se tu ki keyboard. Ai dang ki keyboard. Ale, shu tong ki. Ruko la ba shak. Just a minute. Keep the right. Shekera ma kure. Kane kane ka jaka phin duwai laitluid. Phin duwai ka jingshemphang. Duwai ka thylliej. Haleluya. Ka dang duwai ka jingïaseng ka leit kren. Nga khih ha u mynsiem. Nga duwai thylliej. U nongïaseng phai shane. Nongïalam jingduwai phai sha nga. U wit. Hei. Ïa ïaid bad kiba laitluid ha u mynsiem. Ïa shakri bad kiba laitluid da ka bor ba kynja Blei. Ïaid bad kita, haleluya. Phin shem kiei kiei kiba kordor. Ym da ka bor. Ïa nga. Ym da ka bor. Du mynsiem jong nga, ong U Trai. Ym da ka bor, ym da ka bor, God's willing, ngin da ïa la ka jingkhiah sha ka jingkhiah, la ka jingïoh ïa ka jingpynim sha ka jingpynim ha kiba bun ki bynta. Mynba la duh ruh kita kiban pat mad ïa ka jingpynim. Tang kawei ka long, lada U Blei u la wan wad, ba u ïai wad, ba u la pyndep ïa la ka mission ban phah ïa U Jisu Khrist, u la shah ha ka diengphna. La ki pop jong phi ki saw hai hai kin leh kat ka ïor, la ki la sawthuh kin leh kat ïoh langbrot, ong u Isaïah. Haleluia. Namar ba wad ba u la dep leh ïa kata. Mynta ka sah ruh nalor ba U Blei u wad, dei ruh ba u briew un wad. Peit ïa ka jingsneng jong uwei u kpa bariewblei ha ka Testament kaba rim. Nga ïalap stet namar U Blei u kwah ban ïalap stet. Haleluia. Praise the Lord. U kren ha ka kitab Chronicle kaba nyngkong, ka lynnong kaba 28. Bad u ong, ma me ko Solomon u khun jong nga. O David, ma me ko Solomon u khun jong nga. Haleluia. La phi sngewthuh ïa kane, ka dei lypa ka kam ba ym don kpa uban sneng ïa u khun ban ong sngew ïa nga, lada ym don kaei kaei ban ai kaba bha. Haleluia. U ong kumno? Ma me ko Solomon u khun jong nga, to ithuh ïa U Blei U Kpa jong me ban shakri ïa u da ka dohnud ba janai bad ka jingmut ba sngewbha. Da U Trai u ïeit ïa ka dohnud baroh, ba u sngewthuh ïa ka jingpyrkhat baroh, ïa ka jingmut, lada men wad ïa u men shem ïa u. Hai, hynrei u ong, ai, ka sngewbha kane. Shisien ba ka Baibl ka ong hynrei ka mut ka kyndon. Men wad ïa u da ka dohnud baroh, men shem ïa u. Hynrei ym mih shuh ki hynrei ha kine ki sngi, bad ba long Khristan bad bym long Khristan. Phi ba pat ïa shakri ban ngeit ïa U Blei, Blei u ong, hynrei lada phim kohnguh ïa ka jingwad jong U Blei, hynrei u David ïa u khun, men wad ïa U Trai, men shem ïa u. Hynrei u ong, lada mem wad, hynrei u ong, u ai ka kyndon, u ong ïa kine ki ktien. Hynrei lada men kyntait ïa u, u ruh un kyntait noh ïa me ha la karta. Hei, nong mawkiew. Sngap ïa sur da ka tyndong U Blei ban pynsngew da i Bah Mawlong na ka tyllong ka bneng. Lada phi kyntait ïa u, lada phi len ïa u, lada phi pdiang ïa u, lada phi ong kaei kane ki wan ïalap, U Blei u ong, u ruh un kyntait ha la karta. Phi dang im, phi dang ïasngap hangto, phi dang ïasngew. Mynta rai noh ban pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim ba shimet. Kaei ka jinglong Khristan kaba shisha? Ym dei ban leit thoh kyrteng ha ka register balang jongno jongno. Kato dei tang ka jingpyndep hangne pyrthei. To ka mynsiem ka la jah shaei ym tip shuh, shu don tang ka kyrteng. Ka jia bun kumta. Ka dei ka jingïadei jong phi shimet bad U Jisu Khrist ban pdiang ïa ka jingpynim, ban dap da u Mynsiem. Haleluia. Ta dei ka jinglong Khristan. Ka bneng ka ithuh ïa kata. Ha bneng da poi shatei, ym ong Bah Mawlong, S Mawlong, te balang jong phi ba heh mo. Hani, oh. Kam mih kata. Oh, na kaei nangta te u kham bun briew Katholik. Kata kam mih ha U Blei. Ha bneng ym ju don Presbyterian, don Methodist, don Katholik, don Presbyterian, don Church of God, don Fellowship. Ha bneng don mano? Tang kita kiba ïa ka pop jong ki la sait da ka snam jong U Jisu Khrist. Tang kata ka register kaban don ka kitab jong ka jingim, ïaroh U Trai. Kine ki kynhun ki balang hangne ka shu long tang lum briew. Te lada kito ki kynhun ki balang ka church ka shu lum briew, bun briew. Ym i shuh pat de lada kim ïaid ïa ka jingshisha ka ktien U Blei, ïa ka sur ba ka ïa Blei. Shu bun briew, shu bam, shu lum jingkyrkhu, jingai, oh, duna ban shna katei mo, pynlong jingïaseng ho no. Sa bieit ïa ka khmat jong U Blei, U Blei donkam ne pynlong kato ka jingïaseng. Ki ban donkam ban shna ban heh kane ka building. Ki jia kumta. Para bangeit, ka balang ka tlot namar ka kti briew ka ïeng palat. Haleluia. Nga ïatrei ba kane ka ministry, ïa kane ka jingïaseng namar ki ïa ka kti Blei. Ong ïaroh U Trai. Hynrei u ong, kyntait, u ruh un kyntait. Shirta. Bad u dang ong shuh shuh u kpa David ïa la u khun. U ong shuh shuh. U Trai u ïeit ïa ki dohnud baroh, u sngewthuh ïa ki pyrkhat baroh. U dang ïaid shakhmat, u ong to sumar te. U Trai u la jied ïa me ban tei ïa ka ïing kyntang. U Trai u la jied ïa ka mawkynñiaw ban wan ïa ka jingïaseng. Pynshahshkor. Hang haleluya. Nangta nga kyndong phi nud ban ïa kren ïa kata ka ktien. Pynbud seh na nga. Ine hangne baroh kin sngap. Lada phi pynbud kan lait war ka shyntur, U Blei un ïoh ban ktah ïa phi. Lada phi pynjur ba nga ong nangto seh, wei ar lai saw nangta dei seh. Ong haleluya. Ya. There you are. Ko rama kalaba sheke. Rika laba sheke. Hey. Dei u Mynsiem jong U Blei uba pynlong ïa kita. Sa tang ba phin wan hangne, haleluya. Sa tang ban wan hangne. Haleluya. Hei, ngi khot ïeit. Ngim pynbor. U Blei um ju pynbor. U ong to wan hajan jong nga, te ngan wan hajan jong phi, la ong i Kong Lavinia mynta. U Blei um ju pynbor. Mathaios 11:28. U ong wan hajan jong nga, te ngan wan hajan jong phi. Oh, to nang phi na nga, nga ba lui lui bos. Sngewrit ka dohnud. Te phin shem ka jingjahthait ha ka dohnud jong phi. Phin shem ka jingjahthait. Ko para nangto. Ko ki nongmawkynñiaw, haleluya. Praise the Lord. U Blei u kwah phin ïeit. Kaba u sneng u kpa ïa la u khun, um sneng ïa kaba sniew. Ngi ruh ba ngi wan hangne ban ïalap ïa u Jisu Khrist, u dei u nongpynim jong ka pyrthei. Ban ïap bad ban mihpat. Ym don kat ma u. Kawei bret ka khohsiew kan dem khrup ong ka Baibl. Ha bneng ha khyndew bad hapoh khyndew. Kawei bret u thylliej u phla ba u Jisu u long u Trai. Haleluya. Ong ïa u Trai. Praise the Lord. Haleluya. Peit ka ktien jong U Blei. Na ka por sha ka por. Ngin ïaid ter ter. Don uwei u shakri jong U Blei, uta u dei u Esra. Uta u dei u Esra, 8 lynnong. Ka dkhot kaba 22, ngan pule ïa ki lain shadien. Ka ong kumne. Ka kti U Blei jong ngi ka long halor kita baroh kiba wad ïa u ïa kaban pynbha. Kam pynsniew. Kam pynsniew. Ka pynbha. Number one ban poi bneng. Hey, hey. Ïa uwei u nongïalap bakhraw dei black preacher. Ba heh bha. Ka sur u kaba heh. Ki kylli u. Ko nongïalap. Balei me pdiang ïa u Jisu? U ong namar ngam kwah leit tujok. Hai. Haleluya. Jisu u long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim te. Ym don wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Ko ki nongmawkynñiaw. Tang une te. Tang une te ym don uwei pat uban pynim ïa phi, uban pynkmen ïa phi, uban pynlaitluid ïa phi. Tang da ka jingngeit. Une u Esra ha kane ka kitab u thoh ka kti U Blei jong ngi ka long halor kita baroh kiba wad ïa u ïa kaban pynbha. Hynrei u dang ai hangne pat sa kawei ka dur. Hynrei ka bor jong u bad ka jingbeitar jong u pyrshah ïa kita baroh kiba kyntait ïa u. Uwei ba kwah ban hap hangta. Ta ka daw ngi wan ïalap. Ka jingbeitar U Blei ka hap ha kiba leh pyrshah. Phi kyntait ïa u, u ruh un kyntait ïa phi. Namar ka aiñ Blei ka dei kata, kumba bet, kumba ot. Ym don ka jaka ha bneng kaba long ngi te ngi long neutral. Ju don kum kata. Mynshuwa nga trei juwei. Nga long district commandant. Snem 82, 84, ar sien. Don uwei ka jaka ka por ba ka MDC ka shah suspend ka district council, u synshar u DC kum administrator. Te kata ka sngi u leit u DC shapoh district council. Ki don ki MDC hangto ba wan uwei arngut lai ngut. Te u kren, ong, "How are you? Kumno phi long?" Te u MDC u pyrkhat shiphang. U mut ong nga bit nga biang, te u mih ktien. Ong, "How are you?" Medium. Ym don ktien medium. Khristan medium. Ka jingbitar U Blei ka wan. Jied phi kane ka sngi ïa U Blei ne ïa u Belial, haleluya. Bun bah Khristan medium. Kun ïa poi sha im tip. Beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. Dei pastor, wei senior pastor ka balang. Balang Blei nga ong ruh ba dei. Balei pule tang nai shu kyrteng. Ong ngam duwai shuh ïa kiba kyllon. Wow. U U sngew kham khraw ma u ïa u Mynsiem Bakhuid. Oh, wake up, church. Phi kiba ngeit nang tur nang ïaid shakhmat. That the blessing of God will be in abundance. Phi nang koit, phi nang khiah, phi nang shem bha shem biang. Namar U Blei jong ngi u leh bha ïa la ki khun. U David kum u briew ruh u leh bha ïa u Solomon. Ai u dei u shnong syiem, dei u temple. Katno tam U Blei. Ka spah ka pyrthei baroh, ka ksiar ka pyrthei baroh ki dei ki jong u. Nga thoh hangtei ha u maw ha ïing jingduwai. 34:8 ong, "Oh, come and taste that the Lord is good." To wan bad pynmad ba U Blei u long uba bha. Ka niam medium Khristan, nai phi katto katto. Nai katto long, ka long extreme ki ong ha. Hynda dei shad election ba dei ba dei extreme kim ong ei ei. Hau ba bre. Kata kaba mynsaw ka jinglong ba mynsiem. Phin ïohi ba ka kti U Blei jong ngi ka long halor kita baroh, wan wan pynbha. Ngi ka bor jong u, ka jingbitar jong u ka pyrshah kita baroh pyntait jong u. Praise the Lord. Une u dei u prophet jong U Blei uba la ïaid ha ki por hyndai ban long channel of blessing ïa kiba bun. Mynne ngi kren ïa u Isaiah, ngan pule ïa katu ka bynta kajuh ba pule dei ba pule sdang. U ong ha dkhot kaba 6, lynnong ba 55. Wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem. To kyrpad ïa u katba u dang hajan. Kane dei ka ïaid jong ka jingaiei dang ïoh ïa ki da seng kum kine. Ka don ka por ha kaba U Blei u la poi, u la poi kata ka ïa ka jong U Blei kaba shadien shakhmat ba ngim tip, ngin ym ïoh jingïaseng shuh kumne. Ki don ki ri ka pyrthei phim lah ban ïalap laitluid kumne. Don lei lei kiba ym bit shuh ban pyndonkam ïa ka kyrteng U Jisu. Don lei lei kiba ïalong wat ha ïing ruh dei ban report ha Russia la mih ka aiñ, lada phi long jingïaseng ha ïing kito kin shah kem. Lada don ba report ba shong marjan ruh un shah kem, balei mem report? Ka la pyrkhing. Hynrei ka dei ka jingaiei ka dang don ha ka ri jong ngi. Wad ïa U Trai kaba dang lah ban shem. Ka don ka por ba lah shem shuh. Ka jingbym lah shem shuh number one ka long ba ki briew ki ïap ha ka pop. Phi tip ne em? Ka don kawei ka por nga mih na office ka nang trei. Nga ñiah ïa ka jeep. Bishnupur ka office. Poi hangto ha barrack. Poi hangto U Blei u kren. What will his end be? Kaei kaba kut jong u kan jia? Namar ha kata ka por para khatduh thiah hospital. U la kylla kaba mut, u lem biang. U kylla biang, u lem biang. Na ka pisa u bun, i mei i aiti ka business u, paralok ki bun, ki sniew ki pa. Nga khlem leit peit shuh. Dak ki san sngi hynriew sngi. Ong ïeh shuwa kumto. Hata sngi U Blei u kren. Ba kut jong u kan long kumno. Nga don biang ïa ka jeep nangto na Parit, nga rung nga Civil Hospital. Ïa don tang ar ngut wi lok. Ym don por shuh ban pynslem. Tang shu ïa nga u peit. Kawei ka long balei nga khlem wan. Kaba ar ka long balei nga i kyrkieh. Nga la kyrkieh. Ïoh khang hospital. Nga kylla kaba mut noh. Sa shisien. Ïa shlok. Shlok ïa ban pynstet. Aiti biang. Kylla kaba mut. Lockdown to. Bad nga la dep. Nga la kut. Hadien lai sngi ki leit peit ki kur jong nga. Ong kumno ba. Kyrteng Banshan. Kumno Maduh, dei ka duh jong Maduh, kumno. Nga la shu aiti lut katba u leh U Blei. U Blei u peit na bneng. U ïohi u la pynim bad pynkhiah ïa une. Un ïoh u pyrshah u Soitan. Ba ka mynsiem kan poi sha dujok. Lei u shim noh ïa u. Mynsiem ka poi sha bneng. What will his end be? Lada ngam sngap ïa ka sur ba wan wad U Blei ïa nga ban koh. Ka shu ruh ïa phi bad ïa ngi baroh khamtam shito. U wad U Blei sngap ïa ka sur. Bad ktah da ka jingngeit ngin ïa duwai. Wat kiba la kylla ka mut ruh phi nang ïoh ïa ka bor. Ha kawei ka sngi na pdeng nang phi samla, ki rangbah, ki thei samla, ki kongnah, ki kongthei, ki birit, ki binah, baroh ngin ïa wan ban ïeng kum ha kine ki jaka. When the time is ripe, hallelujah. Kan poi ka por ngin dap 90, 95 snem nga im hai. Namar ka Baibl ka ong, ngan don ryngkat, la tymmen, dap da ka khlaiñ bad kaba thiang, phi long dieng ka da ro ro medan. Pule ka Salm 91, dkhot 14 ter ter, bad 92, 12 ter ter. Nga ngeit ïa kata, but there is a limit. Who will come? It's you, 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 your people. Phi man mynsiem hangne. Ym da ka buit, ym da ka bor. Hynrei da u Mynsiem jong U Trai. Kiwei worship ma phi ruh phi nang trei shuh kiwei kiban worship. Phi ruh phin ïeng, hallelujah. Bad mynta kam ïohi ïa kane ka burom ka jong U Blei kaba u kren hangne. U ong, wat ïa U Trai kaba dang la shem, ki don ki briew bym shem shuh. Hynrei don kiba la shem. To ka payu kaba u dang hajan. Ba u da kren hangne, to u bymman un ïeh noh ïa la ka lynti. Ba u briew bymhok ruh kumjuh. Lada phi pa uwei u bym pat kylla ba mut phi teng em, phi dang dei ki bymman. Lada U Blei pat ïoh ïa phi, phi dang long bymman. Don ar jaka, ka bneng bad ka dujok, ym don jaka pdeng. Uba duh ïa ka bneng automatically sha dujok. Hei, nga la heh ka rta. Nga la ïohi ki briew kiba shuwa ban ïap ki i ma. Ka dur jong ki phin i ma. Namar ki la ïohi ïa ki ksuid ki wan tan sha dujok. Ki riewblei ka dur jong ki phin i ïeit. Namar ki la ïohi ka angel kin ïalam ïa ki. Ho! Hei! Ba u riew bymman un ïeh noh. O phi ong nga khlem ba pop, ngam ju ïashoh, ngam ju dap, ju dih kiad, ju ei. Kata ka hok briew. Khublei shibun phi hok briew. Hynrei ban poi bneng donkam ka hok ba kynja Blei. Haba ngin ïoh lyngba ka snam U Jisu Khrist u Khun U Blei. Lada phi ïaid beit, phi ïaid beit, u kham bha u dkhar. U ka hok briew ka dkhar phim lah. Leit thied ïa thied na u se, o shim se kane. Nga sngewtynnat ïa u dkhar. Na u don ka hok briew. Tang u tu um poi bneng. Long da u pdiang ïa U Jisu Khrist. Nga leit ïew hoi sngi, nga leit thied kawei ka dur nga kwah ban wah shathie. Sha prayer center, ha ka cottage nga, quarter jong nga, nga i bang iwei u sir, nga thied. Te u dang song. Dei ka por procession Catholic, wan ki nongkyndong, sa shisien, ki ong mama, don dur niam. Don, ong. Phi balang aïu? Oh, balang. Ngam tip balang kato, dai kato, balang kato. Ka poi ka long, ka hok briew u nang. Don akor u leh bha, te shong slem lei, da wan kharsha u nai skarsha. Ba ki sa ong mama tu mama. Tang ba to ka pynpoi bneng. Hai. Bad ka hok briew, bad ka hok Blei ngi donkam, praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the name of Jesus. U Blei wat u kren ha u Amos. U ong kumne. 5 lynnong ka dkhot kaba 4. Naba kumne u ong U Trai ha ïing Israel, to wad phi ïa nga te phin im. Ym don lynti da kawei pat. Wat ong Baibl ka ong to mano mano. Rung balang, leit jingïaseng teng teng. Leh pop teng teng. Shu im na ka jingaiei, kata kam dei ka Baibl. Ngim leh pop shuh, ngi lah ban duna ki briew. Duna duwai, duna ïaseng, kita kam dei ki ban poi dujok. Tang ïa beh. Sha pyrshah ka dak sha ka jingkhot kaba shane. U ong ha une u Amos. Ne ong U Trai ka ïing Israel. Kumne ong U Trai ïa kane ka sngi, ïa kane ka jingïaseng, ïa kane ka mawkliaw. Phi ba shong shatu. U ong wad ïa U Trai te phin im. U kren arsien. Dkhot ba 4, dkhot ba 6. U ong to wad ïa U Trai phin im. Ïoh ba un mih noh kum ka ding ha ka ïing Joseph. Ka mut lada phim wad ïa U Trai phin ïap. O phin ong ngan ïap lei nga khlaiñ nang eh kumne, wow, mynnin nang ïaid kjat bun. Shu im ha ka doh. Lada ngi shu im khlem ka jingpynim khlem U Khrist ha kane ka pyrthei, ngim shym im, ngi shu don. Ktien phareng ka ong, we don't live, we exist. U briew ba im, u la im ka mynsiem. Naduh khyndew, u la ïap poi sha bneng. U briew ba ïap ruh, u shu don hangne, u ïap, da dep sa ka jingïap kaba ar sha dujok. Sa ka jingshisha. U la ong hangne. Kan wan ka jingbitar, wad ïa U Trai phin ïoh im, ïoh ba un mih kum ka ding ha ka ïing Joseph. Ba ka ding jong U Blei ka sa jia, ka jingbishar kaba kynja Blei ïa kane ka pyrthei. Shuwa un bishar ha bneng, bishar shuwa ïa kane ka pyrthei. Ïa ka pyrthei hyndai la bishar ha ka por Noah da ka jingshlei um. La bishar ïa ka Sodom Gomorrah ruh da ka ding. Bad mynta ruh un bishar biang da ka ding. Ka la dep jia sha Ukraine, ka la jia sha Israel, ka thma da ki namding la siat, ki briew da ki lak ki la jia. Na pdeng nangto mano ba la ïoh jingpynim? Sa tang U Blei ba tip bad kato lane uto. Phim lah ban tip ïa ka jinglong jingman ka synshar ka khadar. Ma u syiem jong kane ka pyrthei control, ong ka Baibl. Soitan. Hynrei Jisu u ong, sngewshlur phi namar nga la jop ïa ka pyrthei. Ym tip. Utai Bangladesh ba ïa sngi tip u long nongshun. Kumba long Pakistan. U siat ïa ki namding phi leh border kham paka ka jingïaïap. Kham jan. Kata ka dei politics kaba la ban jia. Ka kam jong phi ka long don jingsuk bad U Jisu. La ïap ne la im namar ïa ngi ka nongbah U Trai. Haleluya. Praise the Lord. Wad ïa U Trai ka don lah ban shim. Te phin im. Ka mut lada phim wad phin ym im. Phin ïap. Phi ki nong Mawkliaw. Phin ïap khlem Jisu. Soitan u pasiaw ong ni lehraiñ ni ong kaei kane. Shah kdew kti mat shah kdew. Tang ba U Blei un kdup ïa phi. Haleluya. Lah ba kdup U Blei ne lah ba ïa kdup u briew ban ïa poi dujok lut. Kdup U Blei. Haleluya. Praise the Lord. Wad ïa U Trai. Une u Amos ruh uba ïalap hyndai palat ïa kaba ngi ïalap. U dei u pastor. Ka Baibl ka ong um dei u nongïathuhlypa ne u nongkhun nongïathuhlypa, u dei u nongrep. Tang ba ong u sing u kyrhuh. Haba la kyrhuh u sing, kito ki degree, kito ki jinglah jong ngi baroh khoit kin ym lah lymda u sing u kyrhuh. Haleluya. Te bad ka pass theology, bad ka tang kito ki jingpule, bad da la kyrhuh u sing, phin long kum u chairman Walam. Haleluya. Praise the Lord. Korama kalaba sheke. Ngi jali jaseng ïa slok bha ïa u bad u khlem kynriah na ka nongrep. Haleluya. Wad ïa U Trai. Hangne ka janmiet ngi ïa duwai la jong phi ïa ki jingdonkam jong phi. Namar U Trai Jisu u la dep ban wad da lade. Bad mynta u shong ha ka kti kamon jong U Blei, ka Baibl ka ong, u ïasaid na bynta ka pyrthei. U ïasaid na kane ka jingïaseng kaba mynta. U ïasaid na bynta kane ka program kaba mynta. U ïasaid ha bneng bad u ong, ïa U Blei, kithe hangtei. Kithe ki shakri jong nga, ki khun jong nga, ki dang ïa wai, ki dang pule ktien Blei bad mynta ki dang ïalap. Namar ka Baibl ka ong, Salm 53 dkhot 2, U Blei u khmih arsut na bneng ïa u khun bynriew ban shem don mano mano ba shemphang ba wad ïa u. Ne ka jingpynkhreh ka jingïaseng ki la shemphang, ki worship baroh la pynkhreh. Namar ki shemphang ban ïalap ha kane. Namar dei jong ki baroh. Wat kiba la shakri bha ïa U Trai phin nang kylla dur. Phin nang ïoh ïa ki gift ba kynja mynsiem. Kiba ym nang ban duwai ïa ki thylliej phin ïoh ban nang. Kiba ym nang ban ïalap phin ïoh ban ïalap. Kiba ym nang pat ïoh ïa ka jingpynkhiah ha lade bad ban ai ïa kiwei phin ïoh ban pyndap ba ki kynroh ka dujok kin bra. Ha. Don wei ka program nga te Blei u la buh ban ïalap step bad ai ka jingshisha ba ka balang ka dei. Ne balang heh hi. Ki buh wei senior pastor ban ïalap shaphang ka jingkoit jingkhiah. Uta u rangbah ba don marjan uta ba peit program, u ong ïa i nongbuh program, phi buh ïa une, ïa lade ruh tang ka pang. Nga kwah ba kita ki nongïalap kiba ym pat ïoh ïa ka jingkhiah lade kin ïoh noh. Ba kiwei ruh kin ïoh ïa kaei ba kin mad ïa ka jingpynkhiah Blei, kin lah ban duwai. Ko khun hep, nga mon pynroi ba khiah kran, nga mon sim jong phi ka roi, mynnin nang wan duwai wei u rangbah balang, ka balang Blei shatai sha Laitumkhrah. Lehu. Itu ki por barim ine kita kita nga ïeng joit. Ha wan ta ong tu pynlong jingduwai, nongpynlong ngan lei noh. Ngan wan ban pynlong jingduwai, ngan ïa slok shuwa. Dam, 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 ïa kata. Jan ïa. Ora ma kala ba shi. Donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. Phi ba pat ïoh jingpyntap Mynsiem Bakhuid. Donkam ïa. Phi ïa lap da ka jingkmen bad da ka jingshlur. Ba ka dujok kan kynjoh. Ba ïa ka lute noh ïa ki briew ba leh jujok bad ban rah ïa ki sha bneng da ka bor jong ka gospel. Haleluya. Oi, oi, Trai. Haleluya. Praise the Lord. Haba u sing un kyrhuh ha phi bad ha nga, ka mut u sing jong ka Judah uba kular ïa u Mynsiem Bahoi. Mynta ym don jingthylli, don u Mynsiem Bahoi. Haba phi sngap, phi bang ïa ka ktien bad ka khih ka mynsiem. Nga ruh ba ïalap ngam ïohsngew jingthait jingduwai. Namar balei? La kular hangne ha ka kitab Isaiah ba 40 lynnong, dkhot 39 lynnong. Kita ki daw khmih, O Trai, yn pynthymmai bor. Kin her kum ki kmie, kin mareh kin ym thait, kin ïaid kin ym sngewlait. Kata ka dei ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid. Un ai ha ki bangeit. Hai, ïaroh U Trai. Ka long available ïa phi bad ïa ngi lang. That the kingdom of God will be extended. Ba ka hima U Blei hangne Mawkliaw kan ïaid bad ban pyndep ïa ka jingshisha. Kaei ka bainong jong ki nongïalap? Kaei ka bainong jong kine ki kynhun? Ba pyrta ma ngi baroh, kaei ka bainong? U Blei u ong, kita, ha kitab Daniel, kiba pynïaid shibun sha ka hok kin tyngshaiñ kum ki khlur. Haleluya. Kular U Blei. Tyngshaiñ bad jingkoit jingkhiah, tyngshaiñ bad jingdonkam ka pisa tyngka, ngin ym dap lam. Yes. Ngin ïohi kaei kaei kaba khraw U Blei, ka ïing ka sem kan bha, khun ki kti ki tip sngi. Oh, ïaroh U Trai. Kumno phin tyngshaiñ lada tang ka jingdum kaba wit ka don? Mar sa bun ki briew ki ïaksaid da ka spah, ki ïaksaid da kiba bun ka pisa ka tyngka, kam la kam. Shu malu mala, shu ibit ibiang, dei ka jingbymsuk. Hynrei ba la khih U Blei ïa kaba u la kren ha ka ktien jong u ha Mathaios, ka lynnong 14, 27 dkhot ba bakla. U ong, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi, ym kumba ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ïa phi, wat khuslai bad wat sheptieng. Ïaroh ïa U Trai. Wad ïa U Trai, ka dei ka ïa ban wad ïa U Trai. Ngi don la la ka jong ka jingïadei bad U Trai. Nga ka por mynshuwa nga la wad ïa U Trai, nga la shakri ïa U Blei. Nga don ki por ba ngi ïohi ba ki kren thylliej, ki duwai thylliej, wat ki khynnah kiba dang 14 snem ki khih ha u mynsiem, ki duwai, nga ong te kaei kane. Kam beiñ. Nga shu ïaid, nga pisa, nga leit, nga shakri ïa U Blei, la ïoh jingpynim, kyrteng jong nga ha bneng, tangba nga dang thrang se kato. Ynda nga la ïoh, ani wow, ong balei nga duh baroh shi kato. Ha, haleluya, Soitan ïa kane ruh ïaleh. Ong mat ju leh kato, ka kren, du lu leh ïa kato. Nang ka si jong nga ïa kumta, ïa ngi ba kren thylliej. Hadien da ngi leh jingïaseng bha, ïa jong i ba ki bud jingïaseng ba ngi, sa ïoh sa lade ruh, i kham palat. Haleluya. Praise the Lord. Thrang se kata de. Phi lah ban ïoh ki gift of healing. Ki jingai ba ki jingblei jong ki jingpynkhiah jong kita kiwei. Thrang ïa kato ruh. Bun ki shakri Blei ki pdiang kumne. Nga kylla ba mut poi bneng, praise the Lord. Hynrei phi miss, phi ïoh ïa ka salvation, phi miss ïa ka abundant life. Jisu u ong, la ong kong Lavinia, 10 lynnong, Ïoannis 10 lynnong. Jong to wan ban tuh pynïap pynjot. Nga nga wan ban ai jingim, salvation, bad ban ai ka rai ïa ka ruh. I want to give you life and life more abundantly. Ka balang ka donkam ïa kata ka jingim ba dap kyrhai. Shu hun ïa ka jingim, ïaroh ïa U Trai. Hynrei lada phi ïoh ïa ka jingim ba dap kyrhai, ka ong ma u Apostol Paul. Shi jong u shi Philippi, ong nga ban im U Khrist pynïap bad pynmyntoi. Khlem kut tang katta. Hynrei shi dkhot ba hadien, dkhot 21 u ong. Ba ïa u nong. Hynrei na bynta jong phi ko ki para bangeit, ban im slem ha ka doh kaba myntoi. Ba ngan im slem ha pyrthei kaba myntoi, ba ngan ïoh ïalap, ngan ïoh duwai, ngan ïoh long ka jingkyrkhu. Haleluya. Ka abundant life kata. Ka jingim ba dap kyrhai. Bun bah ki bym pdiang ïa kata. Ïa ngi la pdiang kata. Ki duh noh. Namar U Blei u ong wan hajan jong nga, te ngan wan hajan jong phi, phi wan kumno te kumto te tang kumto. Ai ba kane ka ïa jong U Mynsiem Bakhuid. Kane ka ïa U Mynsiem Bakhuid. Ka ïa U Blei U Kpa la leh, ka ïa U Blei U Khun la leh. Mynta kane ka ïa U Mynsiem Bakhuid. Un ai lut ïa kaba U Jisu ruh um pat ai lut. U ong ïa ki synran, ïa ki kam ba nga nga leh phi leh bad kham khraw ïa ki. Ym dei ba khraw ma ngi ki briew. Dei namar ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Ka la dur ki jingïaseng ban kylla ïa u program. Ka kti briew ym ïohi shuh. La ïohi sa ka kti Blei. Ka dei ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid. Ym ïaroh ïa U Trai. Ka dei tang ka jingwad. Nga ïohi uwei uba tang kum para dei jong nga. Ïalap da ka ding. Bad u ba dang shong skul dang under matric. Te nga lyngngoh. Nga u komandan ruh. Pat long kam. Kita ki snem. Nga thrang. Ong uta u pastor, ong Bah Paul. Itu ïalap tu nga hoi. Phi ruh phin sa long tu wan Bible study. Nga kohnguh. La ka jia ki snem 85, 90, 85, ïa se bun pat kha. Nga thrang nga wad ban bynta da ka jingaiei ïa U Blei, ka la ki dei ba ïalap hangne ruh mynta. Rang shu hun kumto, rang shu ïalong te u niam. Sai u em, khriat u em, shu blam blam. Kumba la lang na ti kaya. Phi ba ki ngai ba khraw Mynsiem Bakhuid phi thrang beit. Ngai wan une u pastor ba la kylla ka mut, Blei la pyndonkam ïa u, ki bynta ba pher ba pher. Ba wad. Ba u lait tang shong ïa lei jingïaseng. Praise the Lord. Lai poi beit. Ngam ïoh u riew wad. Nga la don khun. Presbyterian nga leit trei tang ki sui sode shong ïing. Ka shu kut kumto. Un ym long ka ktang jingkyrkhu. Ni ba ju ïoh ban wan shane. Namar ba nga shong ha kali nga ïoh ban duwai ban puson bha. Te bad ka ñiah ba ka kali ka kham. Ta kata hangne wat shuwa ban poi ka program ban ïeng hangne nga la kem ding. Ïoh ban duwai naduh ka lynti. Ba haduh hangne. Ba wan U Trai. Ba dang ta. Rwai pynrwai da ka jingpynsleh. Ka jingïaseng jong Benny Hinn. Shuwa ba u Benny Hinn u ïalap ban duwai ki jingpynkhiah ka la jia. Ba ki wan phla ki ong, while we are worshiping, katba ngi dang ïa ne. Ka don kawei ka kynthei ka wan ktah ïa nga ba ka duwai nga ïoh khiah. Haleluya. Phin long kumta. Katba dang mane U Blei u khie ïa phi ban ktah ïano ïano. Te U Blei u ïoh khiah. Ong ïaroh ïa U Trai. Kata ka dei ka balang. Haba ki kynroh ka dujok kim lah ban ïeng pyrshah. Ka niam ka ong wat leh kumto, wat leh bieit. Ka buh program ïa phi. Ba phi pynwit ka jingïaseng. Oho, ki aiñ briew ba bun. Kam ju wit ba ïaid da u Mynsiem. Ka U Blei U Trai U Trai. Jai jai. Kaei kaei kaba itynnad bad kaba don burom. Ju don kaba bakla. Ïaroh ïa U Trai. Jingwad ka long ïa baroh. Bym pat ïoh jingpynim u hap ban wad ban kohnguh ban ïa duwai. Nga i ki la kham bun shatu. Ko para bangeit, paralok, nongklew. Phi dang ïa sngap ne em ïa jingïaseng, lada phi sngap la kti seh ba ngi ngin sngewtynnat. Oi, oh, praise the Lord, thank you, hallelujah, tap kti, ai ka burom sha U Blei. Song sur, hai, dei dei ïeng, hallelujah. Great. Sdang phin pdiang. Hallelujah. Ngi ba mynshuwa ngi long kumtui. Haba ïa jingïaseng ïalap paralok jong nga u lei, dei u engineer mynta u la retire. U ong Bah Paul Mawlong. Kyrteng jong nga Bah Paul. Phi tip mynno ka la ka mut, u ong ngam tip. U ong ha por ba nga buaid, u ong. Retire kum nga. U ong ïa surok ïa long jingïaseng. Nga ïa na jngai u ong kaei katai kaba la ka pynbeit. Byrngem. Buaid, buaid than, nang lah ïaid, nang lah byrngem. Poi hajan nang kham bang kata ka worship. Peit ka worship ka treikam kata kata. Hallelujah. I am so blessed when i ka worship ka dap ka jingpynsleh. Ka trei ka worship, u nang kham tip briew. U nang tur, u nang tur, u nang la poi ha khmat. Tip briew. Jah ka Soitan, bing ka buaid baroh khoit. Nda ong wan duwai baroh kiba kwah kylla kaba mut. Ba U Blei u ktah, u leit duwai ha surok. U engineer. Haduh mynta u shakri ïa U Blei. Ki khun ki la long heh, kawei ki dei air hostess. Ha khmih kumne yn kyrkhu ïa ka ïing jong u riewblei, ka Baibl ka hikai. Kum u dieng u la thung halor ki wah um, ei kaei u leh kan man bha, Salm kaba nyngkong. Kawei ka ïoh i professor. Praise the Lord, Blei ïoh burom. Ym kylla ka mut ïalade la ïap, namar u ïoh dih bun hi officer. Ka ïing ruh ka bam suk, la kulmar. Soitan u ïoh. Phi ba hangto phi kwah, phi ïeit khun kylla ka mut noh. Ba kin ïohi ïa ki kmie ki kpa kiba riewblei. Don paralok jong nga u ong hangne shnong jong ngi, ka jingsneng khur kaba nga lyngngoh. Ong ka lyngngoh noh, ong don uwei u kpa, la jan ïap. Ngam tip kaba shisha, ngam shisha, shisha to pateng teng ka long ka jingsneng. Ong ai khon, ai khon, nga jan ïap. Ale, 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 ale. Te ki leit. Briew la jan ïap ki leit lut. Khun. Me te wat bud ïa nga. Nga te ym long ei shuh. Ngan leit noh, ngam long ei shuh, me te wat bud ïa nga. Ïoh me ïap. Haduh khlem smat shuwa ban ïap u sneng khun. Wat ap ïa kata. Haduh me ïa ym long ei shuh. Ban sneng pat ïa kiwei. Wat la ka bha ruh hynrei kam bha tam. Kylla ba mon noh ban ong ïa i khun, ko khun. Kumba phi i ba phi im ma nga, ka kmie u kpa, phi ruh im kumne. Haleluya. Praise the Lord. Don u paralok jong nga uta u la long doktor. Kpa jong u dang huli hura hi por sha dang samla, dang 20 snem. Wai, second me mo. Ei pul, nga kren nga pul shu khot pul. Ei pul. Balei? Te me. Balei? I pa jong nga te me, pa jong nga, shu pa jong nga. Te balei, balei tai pa jong nga. Em me, pa jong nga te. Um nud ong. Ong mo balei? Ïa lade im lar, ïa nga i sneng. Hai, ko kmie ko kpa. Nong mo kliaw. Lar ïa lade. Lar da kaba pdiang ïa u Jisu Khrist. Kin kylla dur na ka jingdum sha ka jingshai, na ka jingbymngeit sha ka jingbymngeit. Bad nangta phin nang ban duwai, nangta phin ïoh ïa ka bor u Mynsiem Bakhuid kaba wan na bneng, ym dei briew. Ba u Jisu u ong ki ktien ba nga kren ha phi ki long mynsiem bad ki long jingim. Ynda phi la mad phin sa sngewthuh. Ngi rwai ka jingrwai. Worship team sngewbha ban khot ïa ki bangeit sha ka bor jong U Blei. Don kiba kwah ban pynkyntang kaba long ka jingrwai ba jia slem ba jia. Kato ruh ngin ïa pynkyntang. Don kiba thrang ïa ki gift, ki jingai, don khyndai tylli ki jingai jong U Mynsiem, don khyndai tylli ki soh jong U Mynsiem. Phi tip ne ba ka Baibl ka ong lada uwei uba pop un kylla kaba mut, ki angel ka bneng kin ïa shad kmen. Haleluya. Phi tip ne em ko bah phi nang ïa bun, praise the Lord. Sngap ka khubor. Lada uwei na pdeng jong phi bym pynkylla kaba mut, ka angel ha bneng ki shad kmen. Ym lah ban pynshad kmen ïa ka angel, dei tang ka jingkylla kaba mut. Lada phi mynjur ba nga ong ïaroh ïa U Trai nangta ong se, ong ïaroh. Amen. Sa kaei pat? Sa kaei pat Satan ban pdiang ïa u Jisu? Amen. Sngap. Wan sha u Jisu, ïa phi un kyrkhu. Haleluya. Wan. Wan sha u Jisu, ïa phi un bniah. Haleluya. Wan sha u Jisu. Ale, ale, ale. Bagi de. Ïa phi un bniah. Ale ba, ale kong. Wan sha u Jisu, ïa phi un kyrkhu. Ale ka ba ki nang rwai. Pdiang kane ka jingïaseng. Kane ka jingïaseng ka wan namar ïa ngi ka kti Blei. Ym tip lano pat kan wan. Kane ka por kaba mynta. U Soitan un pasiaw ong ba i bieit. Oh, ban poi bneng u ong i bieit. Ban ïalam ïa phi sha ka thohtieng, sha ka siat khnam, sha ka dih, sha ka awria, un ym ong i bieit. Wat ngeit ïa uta u Soitan. Ngeit ïa U Blei uba thaw ïa phi, uba ïeit ïa phi, uba kyrkhu ïa phi. Haleluya. Haleluya. Oh. Check, check. Hello, check. Kaba ngi nang rwai wan phi tur shuh shuh. Ka bneng kan da ïa shad kwen. Ba kiba nangne lympung ruh. La ka la ka mut la shakri U Blei, phi sam pat ïa ka anointing ka jingpynsleh. Hallelujah. Check, check. Kaba dang rwai. Hama kalabasha kalabasha. Puri baseke. Wat ïa U Blei. Wat kat phi dang lah ban shem ïa u. To kyrpad ïa u kaba dang